Tehnika porngin ya baik ka ketin ke jong blai te shwa bengin kran ya ketin ke jong blai nga ai ke blai it ta jong pi wei ki ba ya don nika kamera nika ye ke jong blai tika benta mengakwa bengin ya pej nika jan miru kalong ka jing tangan bat ka jing sliang bakan jaman sim tingin ong lang ka jing tangan bat ka jing sliang ka bakan jaman sim ta long ka benta bengin ye pej bengin pusan ka tin ka jong blai ka jing tangan ba ka jing sliang ka bakan jaman sim la kli pi ka jing kli balai ngi pa mi ka ja namar bengi tangan balai ngi di ka namar bengi sliang bat balai ngi tangan bat balai ngi sliang namar ba ka met jungi ka dawa balai ka met jungi ka dawa nama bau blai ula penlong yengi ha ka ta rukom bigidon kaman tangan bat ban sliang amen haleluya. Lalu ingin pait rula katin ke jong play ngi i ke ego Jesu ang ke gospel jong Matius kelanong ke basan ke khot ke bahan riu ke gospel jong Matius kelanong ke basan ke khot ke bahan riu ke ego Jesu hang tu ya lap men bau dong don hane ke perthai uong suk ki batangan bat ki basliang ya ke hok naba on pendap ya ki haleluya suk ki batangan bat ki basliang ya ke hok naba on pendap yaki kajing tangan kajing sliang kadai ka bau blai ula penlong hau beriu la kadai ka met ni don kam ya ka kajing tangan kajing sliang bat kum juru ha ka men sim ni don kam ya ka kajing tangan bat kajing sliang haleluya bat ha bengi tangan ni sliang uji suong ni long ki basok haleluya kum ta kum ki beriu ni don kam ya ka kajing trang kajing sliang la kadai ka met kam tam ngia keren hakani kapor ya ta jing trong bar jing sliang ka bakan jaman si ni haban trong ni haban tangan ni haban sliang bat lada pinpet ya ka naga jing jong ubriu ubam tangan ubam sliang ni keren hane ka met ka to ni pai biang ubriu ubam tep ya ka jing tangan ba ka jing sliang ubriu ubam kwa ban bam ban di uta ubriu lada pinpet bat pin bisar penia utau briu udon ke jingbom kot bom khia ka mat ka jongu mo udon ke jingbom kot bom khia ngai phiru phimat yela de la de phim snu kot snu khia ka mat kom ta phim kwa ban bam ban ti mo phim kwa ban bam ban ti han re ba phi kot phi khia ka mat kom ta phi kwa ban ti phi tngan kloi mo kom ta kin digi samla kata kalong ka jing shisha ha ka mat ka jongi kum juru ha ka bete ba ka jing ka ba kan jaman sim ka jongi ladang im don ya ta jing trong ba jing sliang ba jaman sim ha ka jing ka jongi kata ka pen pau bengi don ka jing bom kot bom khia ka ba kan jaman sim ni ha ban bishar ni ha ban yet ya ka jong ka jing ba kan jaman sim jongi lada kam don ka jing trong kam don ka jing sliang kata ka pen i bengi long ki bom kot bom khia ha ka ba kan jaman sim ni ha ban yet bnia ya la ka jong ka jing ka ba kan jaman sim bal ad pin pe chu kikmi kikpa kibra don ya lagi jong ki khon ki jong ki lada ki yo i ki khon jong ki bang red kham tam kim bam kim di min sham ba kikmi kikpa kin don ka jing khuslai pin khuslai namar balai ba ki khon kim bang bam bang di pin ya le kum no ban pan bam ye khon kalau ruh ke juk rukom lagi pai ka bakan jaman sim ngi long ki khon ke jong balai amen ni long ki khun ke jong bulai balada ta ka jing tangan ta ka jing sliang ba ka jaman sim kam don hangi kan pen khuslai yo bulai bulong pa jangi amen kan pen khuslai bulai per khat un khuslai nagbanta jonga ba jong pi kum ta kum ki khun ke jong bulai ni ha ban don yang ta ka jing tangan ba ka jing sliang ka ba kan jaman sim haleluya habing ikran chpang ka jing tangan ba ka jing sliang ba ka jaman sim ngi tip ikene ka wei ba ka jing tangan kadai nam ta ka jing bam ka ban pen kadang mo ke mala au mane nang ta ka jing ti habing isliang ni ti ka jing ti ka ka bakran ba ka ta ka jing ti ka bingi ti la dai ka la dai ka sha la dai ka so ka ta ka ai jing tengan ya ka met ka jongi mo ai jing tengan ya ka met ka jongi kum ta ruh ka bakan jaman sim ka don ka jing tengan bat ka don ka jing sliang ba ji su ong suk ki batangan bat ki basliang ya ka hok na ba on pendap ya ki bat kum ta kum ki khun jong blai ngi don kam ban don ya ta jing tangan ka bakan jaman sim hapo jangi nam ta
bantangan ya tak jimbam ke makan zaman sim ka naga banta ka jingem ka jongi bat kata kalong ka tin ka jong play haleluya ngidon ka bantangan ya ka tin ka jong play kumba ka met ka tangan ya ka ja ya ka jimbam solid foot kum taru ka men sim jongi ngidon kam bantangan ya ka tin ka jong play haleluya ni pulek tin jong play na ka Stephen kong Petrus lan ka ar ka khot ka ar we Petrus ar ngin yu ing tu ke bau Petrus ku tho u ong kum ne ini pulan da duk khat benangkong ong namar kata habala igno ye ke pensniu baro bat ke jing syukur baro bat ke jing le arsap bat ke jing bishni bat ke jing kran sniu baro kum ki khnlong badang kha to phin kwa her ye ke basngur ka dot ka badai mensim khnamba phinyo san daka sha ka jing penem haleluya Petrus uong haba pila ino itaki eke baro kumta kum ki khnlong badang kha to phin kwa her ta basngor ka dot ka badai mensim khnamba phinyo asan daka sha ka jingpen em ka eke ta ka dot basngor badai mensim ka dai ka tin ka jong play haleluya kumbau khnlong utngan ya ka dot ka kami lada umyo uyam uut ulan yar kumta mangiru kum ki khon jong play idon ka man trang man tngan ya ka tin ka jong play baladang im yo ka tin ka jong play ngin yam ngin od haleluya madai tang maka kabala ban pen kedang ya ka mensim ka jongi ni dan kamban long kum khulong ang ka tin ka jong u blai kwa yang apa ya phikum ki khon jong u bangin than ya ka tin ka jong blai palat ban ya ka bi than ya ka ni ka jimpam ha ka do ka jongi Jisu ang gospel di Matius kelan basau dekat ke basau ka bagi jiu pule berobor wong ba om tang do ukpuhi bun em ubriu Henry de kiktin baro ke bamino nak singtur ke jong belai haleluya om tang do ukpu bun em ubriu ngipam ka jang ngipam ya ka jingbam haka do jongi haka met ka jongi naga banta ka jingem haka met ka jongi Henry ngidon kamru is ka jingbam naga banta ka mensim jongi ke balong ka ktin ka jong belai haleluya don kami ka tin ka jong play ha ka jing em ka jongi don ka man trang man sliang man tngan ye ka tin ka jong play upol kun tu syaki bagai po kolosai ka nong balai ka khot ba khat riu upol ong to ai ba ka tin u Chris kan shongkar hai ha po jong pi ha ka jing start baro upo ukun tu ki bangai po kolosai bikin ka man tngan ni ka tin ka jong play kum ki khnlong badang kha ki ba tngan ye ta dot jong ka kami upo ukwa roi biki bangai po kolosai ken tngan ni ka tin ka jong play ken tngan ni ka tin ka jong play hadu ba ka tin ka jong play kana shongkar hai ha po jong ki kana shongkar hai ha po jong pi ha po jong ki kumno ka tin ka jong play kan yo shongkar hai Kaktin ka jong play kanyo shongkar hai kain hauta ubatngan ya kaktin ka jong play haleluya ubatngan ya kaktin ka jong play kumta upule ya ka upuson ya ka kata kalong ka ebeng yo i na kaktin ka jong play ngini pet ka penta ka baar hakwede pa ka jing sliang kumangi i nglikran dulu mendengkong ka jing than pa ka jing sliang kabakan zaman sing ngiliakran sepang kajing than kumno bing nang kaman than ya ka tin ka jong play ka benta ka baar ni don kaman sliang ya utrai tin ong lang sliang ya utrai kum ki khun ki jong play ni don kaman sliang ya utrai ha ka jing em ka jongi unong roi samu ong tin ni plit ka bible na ka sam ka sau puar sam sau puar ka ba ni jo snow bahalo je ni ka samru lashna ya ka jingruai ka bangi juruai bat ngi jumani ya ublay bat kata ka sam ka basau puar ka dei ka ba u norwai sam urwai shaphang ublay dunia play ka bible kinian ini pule tu ka tin jong play na kitab sam ka basau puar ka khot ka banengkong bat ka khot ka ar ka ong kum ni kumpa utrang ukairang yakiwa kumta katrang kamansim janga yame a ublay tungin ong amen norway samu ong kumpa utrang ukairang yakiwa kumta katrang kamansim janga yame a ublay kidukot kabaar kong susu kumni kamansim janga kasliang ya ublay uba lanongan wan bat ngan pau kamat ublay kata kalong kajing
พลากันเด็กกระจงอุเนอนรอยซ้ำองค์กุบาอุทรังอุเกรังอีกว่ากุมตากระทรังกำมันซีมจงอายเมอาอุเบลยกำมันซีมจงอากระเสลียงยาวเบลยว่าฮาเลลูยาอายบางงี้รูปมันกี่คนจงเบลยงินเสลียงอยู่ตรายกระจิงกระจงีกำมันละกระสงีฮาเลลูยาชูอุเดบิดอุอังกซ้ำกับบันริวพูไลงินเปลี่ยนชูในไบเบิลซ้ำริวพูไลกันขัดกับบันกองอุเดบิดอุอังกุมนี่อาอุเบลยเมลองอุเบลยจังอาดังสเต็ปงันวาดยามีกับมันซีมจังอากัสเลียงยามีฮาเลลูยากันงุดนับเดงจังีงีลาจุดวายขมัดจูเบลยเป็นองตรายงัสเลียงยามีตรายงัสเลียงยามีกุมpalat banyakงัสเลียงhakamat tryงัสเลียงยามีgidan kami ke bakum kane ke jing sliang ha ke dok not ke jangi gidan kami ke bakum kane ke jing trang ha ke dok not ke jangi ban trang ban sliang yu try ha ke jing ke jangi unor wai sam wong a ublei melong ublei janga dang step ngan wat ya me haba ubriu usliang wat ya ka amen haba ubriu usliang ka met wat hang no badon ka kum juru haba ubriu usliang ha ka kenjaman sim usliang yu try wat yau try hallelujah What you try berkat Shipos pangu David udai usim baru ngitip David udai usim ubakraw usim ubadan bor bat ke ke bang yu ish pangu David udai ubriu ubariuspa ma kat usim udai ubriu ubariuspa uyok lot ke baru ke GM ke jongu lalu kwa ke kwa uyok lot ke GM ke jongu hanrei balai une David urwai yang ke jingwai wong ablay melong ublay jonga dang step ngan wat yame kaman sim jonga kasliang yame wat la uyok lot ike baro re David usung thu be kata ke uyok kamla setia ben penhon yang man sim jongu amen ke baro ke uyok ni ke perthai ke jingpam ke babang ke baula ban yo ki parlok ki parajor ki lok ki jongu ulak ban yo Henry smutu kita kimla ban penhun you hallelujah Henry ulawat you try ulasham you try berkomta umat baru smutu badai tang try ubala ban penhun ya gejim gejong hallelujah ngijirwai itu gejirwai kabong your presence is heaven to me ngit baru pikan mau tu gejirwai kedkot benekong koong bakumami hakaperthai kajing it kajing babriu jome kebamla bayinu jor hallelujah nang ta ketukalan ke babot ka ong amdon perthai bala penhon jisu melong ka khuri bom jurngat hallelujah la shisha jisu ulong ka khuri ke bom jurngat ke paro ki barang idon ka perthai ke la ban rengat kijing subha perthai ke la ban rengat no ki la ban tu no hanrei jisu jurngat hallelujah habengi mad yo kapenhon ya kaman sim ka jangi unor wai shaman sim kadang kuwe ke jirwai ka baong kat bang nang syakri unang tiang hanga kat bang nang it unang it shu yanga utau de u jisu gidon kaman trang ban sliang yau jisu ka jing ka jangi ka ba man la ka sngi nang ta ka balai ke jing sliang ka bangi nang don kam shu kum ki khun ka jong play ka balai ke jing sliang ka bangi don kam ha ka jing jing kum ki khun jong play ka long sliang ya umun simbakut hallelujah ong lang sliang ni umun simbakut na lord ke jing tngan ya ka tin ka jong play na lord ke jing sliang yu Jesus Christ ha ka jing ka jongi ngidon kam rupan sliang ya umun simbakut jong try hallelujah gospel yones klanong mahnyo ka khat balai phunyo teng ni pule ka bible gospel yones klanong ka ba nyo ka khat ka balai phunyo u jisu menpa udang don hari ka perthai ula ya lap bat ula perta ya kane ka tin kabangin ya pule ha kane ka por gospel yones nyo klanong ka khat ka balai phunyo bat lai pho pra kong kum ni te ha ka sngi ka khaddu ka sngi ka kraw jong ka jing khawai niam u jisu ula yang bat ula perta uda ong lala uno ru usngau sliang ai un wan hanga ba undi ru jar ubangej hanga kumal ong ka jing tho kiwa ba em kin tu na ka dok nut jong u hanrei ya kane ula kran syapang uman simbakut ya uba kita ki bangej hu kin sapdiang hallelujah u jisu ong
jar ubas liang tawan shiki lada uno usngo sliang tawan shiki bat ai ba undiru gidon kami ba kum kane ke jing sliang ha ga do not ga jangi ban sliang yu mun simakhu jong blai bat bandi na mun simakhu jong blai hallelujah Shusuk tin jong blai na ka city shino episas kelonong basan ka khot khat pra u absal po wong tolong bela dap da mun sim ngidon kam da shisha ya ga jipendap ko jong mun simakhu jong blai kumno mun simakhu undap kan de habeng isliang yu hallelujah unum shuwan bandap hi unwan bandap habeng isliang yu haba ka balang ka sliang yu mun simakhu jublai haba ki banget ki sliang yu mun simakhu jublai kumta mun simakhu jublai uwan bandap hallelujah gidon kam ban sliang yu mun simakhu jublai tang shisin reh ki por baru gidon kam sliang yu mun simakhu jublai mun simakhu jublai Uday unong yarap jongi ong kaktin ga jong blai ubri ubom judi phabiang ka bide ka met ga jongi ladangim judi ka penterkhong ka met jongi kan long terkhong mo ka long terkhong kum juru ubange ubom don yu musim ba kho jong blai ubom sliang yu musim ba kho jong blai uta ubange unlong ba terkhong blai kwa ban yu i bengin long ki ba terkhong ha ka ban sim ga jongi kwa bengin long kita ki ba dap do mun sim ko jong blai kum ta tung in lep dan pe shu khamis khaman ha kane ka jan mi traveling in pan kut no ngine pe halor ko we pat ka banta ka ka ban penlong ya ubriu ba untngan bat sliang ka ka ban penlong yo ubriu ba untngan bat sliang lane ka ban penlong yo ubanget ba untngan ba unsliang ha ka ba kan jaman sim ini sedang biang da ke bangi experience hane ka met ka jongi ka do ba ubriu ba untangan ba unsliang ba ha ka jingim ka jongu udan kam ban tre ban kata ba kata kan ya rap yaki kan pankhi ka jingthan ha po jongki kata kalon na ke bangi experience ha ka met ka jongi kan pankhi ka jing sliang ha po jongi ladangi la yat lanti jengai ladangi la trekam ladangi la le exercise kom ta akan penlong ngi begin tangan ngin ku abam nata akan penlong ngi ben sliang ngin tengrang ni hapwat ya ka bam ni hapwat ya ka banti kata kalong ke yo i hakan ka met ka jongi pan ladangi de ki bri ki bom jutre jukta ki bom jule exercise pinsham kadon ki jingtuna joka ka jing tangan ka jing sliang kalong ru kum ta hagat bakin jaman sim kum ki bangai ba kata kecing tangan ba kecing sliang ba jaman sim kan ki hapo jangi ngidon kam ban le hallelujah ni haban le ban tray ban kata ban le nak tak hima ka jong blai hallelujah ban le ban bun kam ka kam ka jong blai kata ka yarap ban pen ki ya tak kecing tangan ba kecing sliang hapo ka man sim ka jangi ladang isu shong bet kum to pinsham ka duna ka jing tangan ya ka tin ka jong blai dan shong bet kum tu piduna ka jing sliang yu try kum ta bakan penkhi ta ka jing tangan ka jing sliang hapo jong pi pidon kam yak ban lei na ka ban tau try ya lap yu jisu ply yu jisu shiki way in bob ka kam ka jong blai la ka long ka no ko banta ka bang yo banta ha ka balang ngin le ya kata ka jing kemen le ya kata ka jing shirham bat pinsham kata kan ya rap an penkhi ka jing tangan ba ka jing sliang hapo jangi Ngine pe shu na ka tin ka jong blai na ka sam ka pachispa khat khandai ka khot ka pachispa lai ki phin yu i hang tu yak ka ba unor wai sam ukran ba phin sham ka ne kami na ka do no jong tau briu kan u ba trei kam trei jam kami na do no jong tau briu kan u ba khi u ba sai u ba lai na ka tak hima ka jong blai na ka sam chispa khat khandai ka khot ka pachispa lai Norway sam ong kat no kilong ki pathiang ki tin jong me ha ka sentur jonga kham thiang ken ban ya ka ngap ha ka sentur jonga Norway sam ngane ong kat no kilong ki pathiang ki tin ka jong me kum no ne Norway sam sung thu ya ta ka jing bang kum no ne Norway sam sung thu ya ka jing thiang jong ka tin ka jong blai denamar udon ya ta ka jing than ba kan jaman sim ha u hallelujah denamar ba ula bun kam ka kam ka jong blai ban sensyar ye ki pat lang ka jong blai kom ta haba uyo e ka tin ka jong blai
udah snotu eta jimbang ban ke jing tiang ke jongka hadu ulo ong kilong ke kham tiang ban ya ke reungap haleluya taklong ke emu i norwai sam uong lada ubriu ubam bonkam lada ubriu ubam lei nam taka hima ke jong blai insham wat ka tin ke jong blai ru kaduna ke jimbang pule tang sipang arpang la thaj pule tang sipang arpang la ngia hanrei ubriu bonkam hakakam ke jong blai kat pau nang pule ke tin ke jong blai kata ke tin ju blai ru kanang thiang haleluya u jeremiah ke nong ke khatsan ke khot bakhan riu wong la syam ke tin ke jong me la syam yaki tin jong me bat ngala bam yaki te kilalong ke jingkeman ya ke donot ke janga umne u jeremiah ru namar bau de briu bonkam ke kam ke jong blai u de no ya thu pa jong blai kumta kadang kapor bola sengul thaj kadang kapor bola sengul wai hanrei haba u syam ya katin ke jong blai haba pule ke katin ke jong blai kata ke katin ke jong blai ka penhon ya u ka kata ke katin ke jong blai ka ajing kemen ya ke jing em ke jong u dem tak daung ong ye pi kai ke ban penlong ya u briu un tngan us liang udon kaman troi ban kata udon kaman ki ban ksai kai ke ban penlong ya u banget un tngan us liang ha ka ban jaman sim ban tngan ya katin ke jong blai ban seliang you try udon kam ban lei lagon tak hima ke jong blai uha ban lei lagate kano kurukom uha ban involve ha kam ke jong blai katakan ban khi ye ke jing tngan ban ke jing seliang ha ka donut ka jong u udon kam ban thla you try skiwei pat don kam ban lei na ka ban ta ka hima ke jong blai sungsi banong hani ke sngi ke ban tang yu i ba kumno syaitan upen melan yaki briu yaki kristan yaki banget upen melan yaki bubon jat ki jingpen melan ke jong u pun kam deki ki jong kenek partai hadu baki briu ki kletno yaki tin ke jong blai kajakno kata jing tngan yaki tin ke jong blai kajakno jing sliang yu try kajakno jing sliang ya uman sim ko jong blai kata dek ke i yaki jing tray ke jong syaitan hanrei kum ki banget tong inam syak bau syaitan un penmelan no yangi haki ki jongu haleluya imde ban ailat bau syaitan un penmelan yangi wat ka kam ka jamru teng hoi ka kam kalong ka badon kam kalong ka badai bengin dragon ta ngin bela gitnong bakumtal ter ngin pule ngin puthi hanrei inam syak pat bakata ka jimpun kam kan pengia no yangi ya ka tin ka jong blai haleluya kata ka jim bun kam ke jongi kan pen jakno kan pen yapno ta jing tngan jongi ka tin ke jong blai kan pen yapdo ta jing sliang ke jongi yau try kumbau jisu ong suk uta ubat tngan berubat sliang ya ka hok na bon pendap ya u kum taru habangi ngi tngan ya ka tin ke jong blai habangi sliang yu try ngi sliang yu musim ko jo blai on pendap yangi on korku yangi haleluya tungin duai pengin aingu haleluya ko pa jingi bahab na ngi wan khmat jome de jan me man aingu i me ko try it ablai ya ka ba me ko try ablai mela kran yangi try ablai de ka tin ke jong me ko pa mela pen kan mau yangi ko try ablai jinga try it kum no ko try ablai pengin long ko try ablai kita ke batngan kita ke sliang ko try ablai ya ka hok ke jong me ko try bengin tngan ko try ablai ka tin ke jong me ko pa pen khi ru yangi try ablai bengin snguhun try ablai pen susong ko try ablai hanrei try bengin lei nam tak hima jong me ko try ablai try na mangi tep kata ko pa kan ya rap ko pa pen khi ya tak jing trong ablai pen khi tak jing sliang atry pen khi tak jing tngan ablai ha ka man sim ko jongi ko try jesus ko ablai pen khi ka jing sliang apo jongi ko try bengin sliang shu ya me ko try ablai nama melong ka khuri ko jurngat ko try ablai jeng try oh hallelujah try ngi sliang yu man sim ko jeme ko pa bi ablai try pen dap yangi try man sim jeme ko try bi ablai halaka sngi ko try ngi yat ablai ha ka bod man sim ko jeme ko try ablai ngim terkhong no ko try jesus hallelujah shamengi alo di ko boram baro ha ka tem jesus man nasre amen but amen